Ko hynmen ko para, ha kane ka Ïukharist bakhuid, to ngin duwai na ka bynta ka jingthmu jingjahthait mynsiem jong i Bah Jamini Tangsong. Duwai na ka bynta i Athanael Lamare, Aaron Lamare, Alenia Lamare, Malini Wahlang, Daisy Swimli, ba kin ïoh ïa ka jingkoit jingkhiah. Duwai na ka bynta ka jingdap 30 snem jong ka jingkyntiew kurim jong Bah Kinsing Basil Kharkongor bad Lorina Kahit. Duwai na ka bynta ki khun jong ki Dansil Adrian Mark Kahit bad Daryl Maxwell Mark Kahit. Duwai ruh na ka bynta ka ïing ka sem jong Telesparius K Simli. Duwai ruh na ka bynta ka jingthmu jong i Jasper Rani bad ki hynmen ki para, ki kmie ki kpa jong u. Ngin shim ka namba jingrwai, ka namba 341. Ka namba 834. Nga la kmen haba suk bad ba pahuh. Ïa leit kiew sha ïing U Trai. Ki kjat jong ngi ki ïeng mynta ha dwar jong pha, ko Jerusalem. Jerusalem, nongbah U Blei, ba ka sawdong kynruh bad kut bakla. Shaphang ki wan na mihngi syrngiew, jan bynriew mane U Trai. Nga la kmen haba sngew bad ba pahuh. Ïa ngin ïa leit kiew sha ïing U Trai. Te ki kjat jong ngi ki ïeng mynta ha dwar jong pha, ko Jerusalem. Ko hynmen ko para, kane ka long ka sngi burom jong ka baptisma jong U Trai. Kane ka long ka sngi burom jong iwei pa iwei. Haba ngi rakhe ka sngi burom jong ka baptisma jong U Trai, dei lyngba ka baptisma ngi ruh ngi la ïalong kawei bad U Khrist. To ngin aiti ïa ka jingangnud jong ngi. To ngin kyrpad ïa U Trai ba un pynkhih im hapoh jong ngi ruh ïa kajuh ka jinglong jong U Khrist. Ngi aiti ïa ka jinglong jong kane ka pyrthei kaba mynta. Ngi aiti ïa ka jylla jong ngi, ïa ka ri jong ngi, ba ngin lait na baroh ka jingthut ka jingbit, khamtam eh na ka daw jong ka Covid, ka third wave ngi ong. Ba U Trai un pynsangeh ïa kane ka jingeh baroh, ba ngin ym ïai shuh sa kawei pat ka lockdown. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ngi duwai na ka bynta ki longïing longsem jong ngi. Ai ka jingïasynei ka jong U Trai kan nang ban tuid halor jong ngi iwei pa iwei lyngba kane ka Ïukharist bakhuid. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid kin don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, na ka jingpule mynnyngkong na ka kitab Isaïah nongïathuhlypa ngi dang ïohsngew ba U Jisu u long uba jied kyrpang da U Trai, uba kynsai tam jong U Trai, Bad U Blei u la jied ïa u ban long u shakri ba janai. Bad dei lyngba ka baptisma U Trai u la pynpaw ba une u long u khun ba ïeit jong u. Lyngba ka baptisma ngi ruh ngi la kylla long ki khun ba ïeit jong U Trai. Hynrei bunsien ngi la phet wir na kane ka jinglong khun jong U Blei lyngba ka pop, lyngba ka jingtam snem jong ngi, lyngba ka jingjaituh jong ngi. Ngi la kyntait bunsien ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi. Hynrei U Jisu pat te um shym la kyntait shisien ruh ïa U Blei U Kpa jong u. To ngin sangeh shipor ban pynthymmai ïa ka jingïadei jong ngi bad U Trai. To ngin nang kyrpad ïa U Trai ba un pynkhuid ïa ngi ïa ka jinglong mynsiem jong ngi, ba ngin ïaid ryngkat bad U Trai ha ka jingkhuid, bret lut ïa ki pop jong ngi sha ka kjat jong U Jisu mynta da ka jingsngewrit mynsiem. Puson kiei kita ki pop kiba pynlong ïa ngi ki mraw jong kane ka pyrthei. Ko Trai Jisu, ngi long ki khun kiba duna har rukom. Ngi long ki nongpop. Ngi la pynthohbria ïa ka jinglong khuid jong ngi da kaba kohnguh ïa kiei kiei jong kane ka pyrthei. Sait khuid ïa ngi da ka snam ba kordor jong me. Ai ka bor jong ka baptisma bakhuid jong me kan nang wan hiar halor jong ngi ban dup ïoh biang sa shisien ïa ka jinglong khuid. Nga palat ha U Blei Badonbor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei suti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei Badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai, ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei, ko Khrist to isynei, ko Khrist, ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai, ko Trai to isynei. Burom U Blei shajrong, bad ha khyndew jingsuk, ha ki bynriew baroh ba don ka mon babha. Ngi ïai ïaroh ïa me, ngi nang bad ngi mane, ngi ïai pyndon burom, bad ngi sngewnguh ïa me. Ko Trai. Mynsiem Bakhuid, ha ka burom U Kpa. Amen. To ngin ïa duwai. Sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka sngi burom jong ka baptisma jong U Trai. Ha kajuh ka por aiti ïa ka sngi baptisma jong phi. Lehse phim kynmaw ïa kata ka sngi. Aiti ïa ka sngi kaba U Trai u la pynbaptis ïa phi, pynlong ïa phi khun jong U Trai. Kyrpad ïa U Trai ban pynkhie im ïa ka bor jong U Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ngi, ha ki kam ki jam jong ngi, ha ka jingduwai jong ngi, ha ka jingmane jong ngi. Ko Blei ba don bor baroh ba im junom, me uba la pynbna sngewphieng ha U Khrist, u long u khun ba ïeit eh jong me. Hadien ka baptisma jong u ha ka wah Jordan, katba U Mynsiem Bakhuid u la khia halor jong u, to ai ha ki khun jong me kiba me la kham, ïa kiba la pynkha thymmai da ka um bad da U Mynsiem Bakhuid, ba kin ïaineh barabor ha ka jingsngewbha jong me. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist, uba im bad uba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule ba nyngkong. Ka jingpule na ka kitab u nongïathuhlypa Isaïah. To pyntngen, to pyntngen ïa u paid jong nga, U Blei jong phi u ong. To kren pyntngen ïa ka Jerusalem bad to pyrta ïa ka, ba la kut ka jinglong mraw jong ka, ba la map ïa ka jingbymman jong ka. Ka la ïoh arban ka jingpynshitom na ka kti U Trai namar ki kam sniew jong ka baroh. Kawei ka sur kaba pyrta, ha ri kynjah to pynkhreh ka lynti na ka bynta U Trai, ha ri shyiap to thaw ka lynti bah kaba beit na ka bynta U Blei jong ngi. Ïa ka them baroh yn sa pyndap, ïa u lum bah bad u lum rit baroh yn sa pynsyndam. Te ka khyndew kaba khohruh khohram kan sa madan, bad ki jaka kiba sohkhrut kin sa jlieh. Hangta ïa ka burom U Trai yn sa pynpaw, ha ki briew baroh kin sa ïohi ïa ka, naba U Trai u la kren da ka shyntur. Khie leit kiew sha u lum ba kynjang, phi uba rah ka khubor babha sha Sion. To pyrta jam tyngeh tyngeh, phi uba rah khubor babha sha Jerusalem. To kyrkhat khlem jingsheptieng, to ong ha ki shnong Judah, hangne u don U Blei jong phi. Ha khmih, U Trai Kynrad un sa wan da ka bor bah, u thom na phang da ka ksangti jong u. Kane hangne ka bainong jingjop jong u. Ki khusnam thma ki ïaid ha khmat ha khmat. Kum u nongsharai, un sa bsa ïa la ki langbrot. Un lum lang ïa ki da ka ksangti, un rah ïa ki khun langbrot ha la shadem, bad un sa ïalam suki jai ïa kiba dang ai buiñ. Kane ka ktien U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Na ka Salm 104, ka namba jingrwai 794. Ka Salm 104, ka namba jingrwai 794. Ngin rwai ka antiphon kaba nyngkong. Ba Mynsiem jong me ko Trai, pynthymmai ïa ka pyrthei. Mynsiem jong nga kyrkhu ïa U Trai Kynrad U Blei. Jingshong jong me, me buh halor ki um kangeh. Ha mynsiem jong me ko Trai, pynthymmai ïa ka kyrteng. Kali jong me ki lok me ïaid halor thapiang ka lher. Ki nongïam ding jong me ki lher bad ding ba me. Me seng nongrim ïa ka pyrthei ban skhem junom junom. Me dap ïa ka da ki duriaw la kum jaiñkup. Ha mynsiem jong me ko Trai, pynthymmai ïa ka pyrthei. Ka jingpule na ka shithi u Paulus sha u Titus, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 11 haduh kaba 14, bad ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 4 haduh 7. Ka jingaiei U Blei ka la paw da ka tyrwa ka jingim ïa ki briew baroh, ka pyntbit ïa ngi ban kyntait ïa ki rukom im bym im da ka jingadkar, da ka akor bad da ka jingriewblei ha kane ka juk. Katba ngi dang ap ïa ka jingkyrmen ba la kyrkhu, ïa ka jingwan paw jong ka burom U Khrist Jisu, U Blei bakhraw bad U Nongpynim jong ngi. Dei ma u uba la kñia ïalade na ka bynta jong ngi, ban siewspah ïa ngi na ka jingbymhok baroh bad ban pynkhuid na ka bynta ïalade u paid bynriew la jong, uba thrang tang ïa ki kam babha. Hynrei haba ka jingsbun bad ka jingïeit U Blei Nongpynim jong ngi ka la paw, u la pyllait ïa ngi, ym namar ngi la dawa da la ki kam, hynrei namar ba u isynei ïa ngi. U la pynim ïa ngi da ka jingkha bathymmai jong ka baptisma bad da ka jingpynthymmai jong U Mynsiem Bakhuid. U la theh lut ïa une U Mynsiem ha ngi lyngba U Khrist Jisu U Nongpynim jong ngi, ba yn dup pynlong ïa ngi kiba hok da ka jingaiei jong u, bad ba ngin dup long ki nongïoh pateng da ka jingkyrmen ïa ka jingim bymjukut. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Alleluia. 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 Ka sur jong U Kpa ka la wan na bneng ka ong, une u long Khun ba ïeit eh jong nga, to sngap ïa u. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. Ki paidbah ki la dap da ka jingkmie lynti. Ki da lyngngoh shaphang u Ïoannis. Ïoh ma u pynban u Messiah. Kumta u Ïoannis u la ïathuh ha ki baroh, nga pynbaptis ïa phi da ka um. Hynrei ba kham khraw ban ïa nga u dang wan. Ngam long uba bit ban loit wat ïa ki juti jong u. Uta un pynbaptis ïa phi da U Mynsiem Bakhuid bad da ka ding. Haba u la pynbaptis ïa u paidbah baroh, U Jisu ruh u la shah pynbaptis. Katba u dang duwai, ka bneng ka la plie. Bad U Mynsiem Bakhuid u la wan hiar halor jong u ha ka dur paroh. Te ka sur ka la wan na bneng: Me long u Khun ba ïeit eh jong nga, nga sngewbha ïa me. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Nga ai khublei sngi burom basuk ïa phi baroh, sngi burom jong ka baptisma bakhuid. Ka baptisma jong U Trai ka long ka baptisma jong nga bad jong phi. Lada U Jisu um shym la ïoh pdiang ïa ka baptisma na ka kti jong u Ïoannis Nongpynbaptis, ngi pat te ngim pat don ka jingbaptisma. Haba U Jisu u la ïoh pdiang ïa ka baptisma na ka wah Jordan, u dang pdiang ïa ka baptisma jong ka jingkylla kaba mut, namar ki ong, ïa ka baptisma kaba u Ïoannis Baptis u la pynbaptis ka long ka baptisma jong ka jingkylla kaba mut na ki pop baroh. Te baroh ki Jiw ki la tur sha U Jisu, sha u Ïoannis Baptis, ba kin dup ïoh ïa kane ka baptisma. Bad ngi tip, katba u Ïoannis Baptis u dang ai baptisma ïa U Jisu ha ka wah Jordan, U Jisu ruh u la leit sha ka wah Jordan. Ka wah Jordan ka long ka wah jong ka jingngeit. Ka wah Jordan ka long ka wah kaba kongsan ha ka jingim jong ki Jiw, jong ka Israel. Shuwa ba kin kynjoh ïa ka ri Kanaan, ki hap ban ïaid lyngba ka wah Jordan hapoh ka jingïalam jong u Joshua. Bad haba u paid bylliñ ki la wan ha khmat ka wah Jordan, ki la shem jingeh ban ïaid lyngba. Bad ki dap ki la phai sha u Joshua. Bad U Blei u la pyrsad ïa u Joshua ban phah shuwa ïa ki lyngdoh ba rah ïa ka synduk jutang. Bad haba ki lyngdoh, haba ki kjat jong ki lyngdoh kiba rah ïa ka synduk jutang ka la ktah ïa ka um, ka sla um jong ka wah Jordan, ka wah Jordan ka la khad arliang. Bad ka wah Jordan ka la kohnguh ïa ka synduk jutang. Ha khmat ka synduk jutang, wat ïa ka um ha wah Jordan ka la sngewthuh ïa ka bor. Bad ka la khad arliang ban pynsuk ïa u paid Israel ban ïaid lyngba. Paid Israel ki la mlien ban ïaid lyngba ka um naduh ka por ki la rai ban kohnguh ïa U Blei hapoh ka jingïalam jong u Moses. Kane kam dei ka sien ba nyngkong ki ïaid lyngba ka wah kaba la kad ar liang. Ïa kaba nyngkong ka long ïa ka khyllipmat ki mih na Egypt, haba ki wan ha khmat ka duriaw ba saw, ki la phai sha u Moses. Bad Moses u la phai sha U Blei, bad U Blei u la pasiaw ïa u Moses ban rah ïa ka kti, ïa ka diengtuh jong ka jingngeit halor ka sla jong ka duriaw ba saw. Bad ka la kad ar liang. Te ki paid Israel ki la mlien ïa ka rukom ban ïaid lyngba ka um. U Trai u dang pynkhuid ïa ki na kawei ka um sha kawei pat ka um lyngba ka jutang jong ka jingkohnguh. Baptisma ka long ruh ïa ka jutang jong ka jingkohnguh ha ka jingim ka jong ngi. U Trai u pynmlien ïa u paid jong u ban ïaid lyngba kane ka jutang jong ka jingkohnguh. Ban mih na Egypt ki hap ban kohnguh ïa u Moses. Hooid, don bun jait ki jingkñia pyrshah ïa u Moses. Nalor kane ka jingkñia baroh ki la kohnguh ïa U Blei bad u Moses. Ko hynmen ko para, ka baptisma jong nga bad jong phi ka long ka jingkhot ïa nga bad ïa phi ban kohnguh ïa ka sur jong U Blei. Da kaba kohnguh ïa ka sur jong U Blei, ngi dang pyndem mai ïa ka jingim ka jong ngi. Ngi dang pyndem mai ïa ka jingim Khristan jong ngi. Haba Moses u la kohnguh ïa U Blei na ka bynta u paid Israel, ka um jong ka duriaw ba saw ka la kad ar liang. Haba Joshua u la kohnguh ïa U Blei, ka sla um jong ka wah Jordan ka la kad ar liang. Bad haba ngi kohnguh ïa ka balang, ïa ki duriaw ba saw ha khmat jong ngi, ki ai lad ïa ngi ban ïaid lyngba ka duriaw ba saw jong ka jingngeit, ka jingshitom, ka jingpang, ki pop baroh kawei. Ka baptisma ka long ka por jong ka jingpynkhuid bad ka jingweng noh ïa ki pop tynrai kaba ki kmie ki kpa tymmen jong ngi ki la kit halor jong ki, u Adam bad ka Im. La kha ïa nga bad ïa phi ha ka pop tynrai kumba hikai u Augustine Bakhuid. Bad ngi kohnguh ïa U Blei. Na ka jingtam sneng jong ki kmie ki kpa tymmen jong ngi bad u Adam bad ka Im, ngi la ngop ha ka pop. Hynrei lyngba ka jingkohnguh jong ki nongïalam, u Moses u long u nongïalam jong u paid Israel, u Joshua u long nongïalam jong u paid Israel, bad u Jisu, Joshua, u Jisu uba ïoh ïa ka kyrteng jong u Joshua, u Jisu uba ïoh ïa ka dur ka dar jong u Moses, u ïeng na ka bynta ka jingpura jong ka jingkohnguh ïa ka saiñdur ka jong U Blei. Haba u Jisu u la ïeng ha ka sla jong ka wah Jordan, kane ka long ka jingpyndem mai pura ïa ka jingkohnguh ha khmat U Blei. Haba u Jisu u la ïeng ha ka wah Jordan, u la kohnguh ïa U Blei ban wanrah ïa ka jingpynim lyngba ka jingim la jong. Haba ki lyngdoh kiba la rah ïa ka synduk jutang ki la ïeng ha ka wah Jordan, haba ki kjat jong ki ka la kata ïa ka sla um jong ka wah Jordan, ka la kad ar liang. Synduk jutang mynta ïeng ha ka wah Jordan ha khmat u Ïoannis Baptis. Ha ka synduk jutang ka don aïu? Ka don aïu ha ka synduk jutang? Ar tylli ki maw lyngkniah ba thoh ïa ka ktien U Blei. ïa ka dien duh jong u Aaron, kaba long ka dak ka shing jong ka jinglong lyngdoh, ïa ka manna, ba long ka dak ka shing jong u kpu ba la wait hiar na bneng. Kaba ka synduk jutang ka ktah ïa ka wah Jordan, ka wah Jordan ka la kohnguh ïa ka synduk jutang. Kaba mut ka jingpura jong u Khun U Blei u Jisu Khrist. Ka ktien kaba long doh long snam. U kpu ba la wan hiar, namar u Jisu u ong, nga long u kpu ba la wan hiar. Uta u kpu, uta u Khun, kata ka ktien kaba la long doh long snam, ka la aiti ïa lade kum ka langkniah ha u lum Kalbari. Haba u Jisu u la aiti ïa lade ha u lum Kalbari, ym don ki lyngdoh remba ban ot ïa u ïa ka doh jong blang, ym don ki remba lyngdoh ban rah ïa ka dkhot met jong ka blang sha ka duwan ka dupat. U Jisu hi u la rah ïa la ka doh sha ka diengphna bakhuid. U Jisu u la shah ïa lade ban dup long ka langkniah ha u lum Kalbari, bad u la thiah maw halor ka diengphna, bad u la leh ïa baroh ki riti jingkniah ha la ka jingim jong u. Kumba ki leh ïa ki remba lyngdoh ha ka temple Jerusalem. Ngi rah ïa ki blang, ïa ki mrad ban ïaiti ha u lyngdoh. Mynta u Jisu hi u la shim ïa ka doh bad u la thiah ha ka diengphna, bad u la kohnguh na dong sha dong, bad u ong, shim. Nga long ka langkniah, bad nga long ka doh ba la aiti pura na ka bynta ka jingkniah shisien shi jingim, na ka bynta ka jingmap jong ka pyrthei baroh kawei. Mynta u lyngdoh bymjukut u ïeng ha ka wah Jordan, synduk jutang pura ka la ïeng ha ka wah Jordan, hynrei ïa ka sla um jong ka wah Jordan khlem shym la khadar liang, hynrei ïa ka sla jong ka bneng ka la khad ar liang. Bad ka bneng ka la plie. Haba ka synduk jutang ka la ïeng ha ka wah Jordan, ka um jong ka wah Jordan ka la khadar liang, hynrei mynta haba u Jisu u long ba pura jong ka synduk jutang, ba don ha u lyngdoh, ba don ha u ïa u kpu ba la wan hiar na bneng ka manna, ba don ha u ïa ka ktien ba la long doh long snam, ka bneng ka la khadar liang. Ka bneng ka la kmen, bad na bneng la wan hiar ïa u Mynsiem Bakhuid. Bad ka ktien U Blei ka la sawa sawdong jong ka wah Jordan bad ka thaiñ baroh kawei jong ka Jerusalem. Bad baroh ki briew ki la ïohi ïa kane ka jingjia kiba wan ban pdiang ïa ka baptisma na u Ïoannis Baptis. Bad ka la ïohsngew ïa ka sur ba sawa, une u long u khun ba ïeit eh jong nga. U dei na ka bynta jong u nga la pynkhreh ïa u paid Israel lyngba u Moses. Une u long u Moses thymmai uba ïeng ha ka wah Jordan. Une u long Joshua, Jesus, U Blei uba pynim, uba ïeng ha ka wah Jordan, bad u Mynsiem Bakhuid u la wan halor jong u ha ka dur baroh. Ka jingpura jong ka jingkular jong U Blei. Bad ka jingsdang jong ka jingpynim jong ka pyrthei ka sdang ha ka wah Jordan. Kat shaba don kane ka synduk jutang, hangta don ka jingpynim. Kat shaba don ka synduk jutang, hangta don ka jingkhuid. ka jingkoit jingkhiah, kat shaba don U Jisu u long ka jingpura jong kane ka synduk jutang. Hangta ngin ïoh mad ïa kane kajuh ka jingjia ha ka jingim ka jong ngi. Dei na kata ka daw, ko hynmen ko para, nga la ong, ka baptisma jong U Khrist ka long ka baptisma jong nga bad jong phi. Dei lyngba kane ka jingpdiang ïa ka baptisma jong U Jisu Khrist, ngi la ïoh ïa ka lad ka lynti ban ïoh mad ïa U Blei ha ka jingim ka jong ngi. Ka baptisma jong U Khrist kaba mut ka long ka baptisma ban pdiang ïa ka diengphna halor lum Kalbari. Ka baptisma jong nga bad jong phi ka long ka baptisma ban ïoh pdiang ïa ka diengphna halor jong ngi. Dei na kata ka daw U Jisu u ong, kito kiba kwah ban long ki synran jong nga, ki dei ban leh ïa lade, bah ïa ka diengphna bad to bud ïa nga. Kaei ka baptisma jong ngi kaba mut? Baptisma sha ka jingshah shitom bad U Khrist. Ki Khristan ha kane ka juk kaba mynta ki duwai, ko Trai, pyllait lut ïa ngi na ka jingshitom. Pyllait lut ïa ngi na ka diengphna. Pyllait lut ïa ngi na ka jingpang. Hynrei ngi ki Khristan ngi dei ban nang ban duwai, ko Trai, pynkhlaiñ ïa nga, pynsngewthuh ïa nga ba ngan dup lah ban bah ïa la ka jong ka diengphna bad to bud ïa me, khnang ba ngin dup long ki synran kiba janai jong U Trai. Phi kwah ban long ki synran jong U Khrist, ne phi kwah ban long ki synran jong u bymman, u ksuid? Synran jong i bymman ki duwai, ko Trai, weng noh diengphna, weng noh jingshitom. Synran jong U Jisu kin ong, ai noh diengphna, ai noh jingshitom. Nga kloi ban ïaid ryngkat bad me. Kaba mut, na ka bynta jong ngi ki Khristan, ngim don jingim lait noh ïa ka wah Jordan jong ka jingngeit. Na ka bynta jong ngi Khristan, ym don jingpynim khlem u lum Kalbari. Na kata ka daw u Francis de Sales bakhuid u ong, u lum Kalbari u long u lum jong kiba ïeit. Mount of Lovers. Mount of Lovers. Lum jong kiba ïeit. Lum jong ka jingïeit. Ban kiew sha u lum jong ka jingïeit, ngi hap ban ïaid shuwa sha ka wah jong ka Jordan. Khlem ka wah Jordan, ym don lum jong ka jingïeit. Haduh katno ko hynmen ko para, ngi thrang ïa une u lum jong ka jingïeit ha ka jingim jong ngi. Ki khun samla ki kham sngewtynnat ban ïohsngew jingïeit. Ki wad ïa ki lum jong ki jingïeit ha kylleng kylleng. Ki leit picnic sha ki lum jong ki jingïeit. Ki leit kai sha ki lum jong ki jingïeit. Lait noh ïa u lum jong kiba ïeit ba long U Jisu Khrist, Mount of Calvary, Calvary Mount. U lum Calvary ngi hap ban kiew. Duna ba ki khun samla ki kwah ban kiew ïa une u lum. Lait noh baroh ki lum jong ka pyrthei. Lada ka kynjang katno katno, ka don ka adventurous journey ha ka jingmut, ha ka jingkwah jong ki. Lada ka long kaba shitom, ngin ong ïa ngin leit kiew noh ha uta u lum, ki khun samla. Namar ki khlem snam. Hynrei haba poi ïa u lum jong ka jingïeit ngi ong ka shitom palat ban kiew ha uta u lum. Ko Khristan, ngi rakhe ïa ka sngi burom jong ngi mynta ka sngi. Namar u Kynrad jong ngi u la shah shitom, u la sdang ïa ka ministry jong u na ka wah Jordan. Bad u Ïoannis Baptis u ong kumno? Uta uba wan hadien jong nga un pynbaptis ïa phi da u Mynsiem Bakhuid bad ka ding. Baptism of fire. Ngi dei ban don ka dohnud kaba khlan ding. Ka Teresa bakhuid jong ka Avila bad u Ïoannis bakhuid jong ka Diengphna ki long kiba ïeit shitrhem ïa u Jisu. Bad shisien ki dang shong duwai ha kawei ka kamra. Ki dang mane ïa u Jisu. Ki dang duwai shitrhem ha kata ka por. Ka ïing baroh kawei ka kem ding. Ka jingduwai jong ki ka long kaba shitrhem haduh katta katta. Bad ka mih ïa ka ding jong ka jingïeit bad ka la kem ding ïa baroh shi ïing. Ka jingduwai jong kiba shitrhem ka pynlong ban rat ding kat shaba ki leit. U Jisu u la ong, nga la wan sha kane ka pyrthei ban wan rat ding. U Jisu u la wan ban ïa ding ha kane ka pyrthei. U Ïoannis Baptis u la ïathuh lypa, uta uban sa wan hadien jong nga u long kham khraw ban ïa nga, um shym la ong u long ïadujor bad nga. Not comparison. No comparison. Um shym ong u ïasyriem bad nga, um shym la ong. Hynrei u ong u long kham khraw ban ïa nga. Bunsien ha ka jingim jong ngi, ha ka jingmane jong ngi, ha ka jingngeit jong ngi, kaei kaba ngi thrang? Nga kwah ban ïasyriem bad uta, ne nga kwah ban long kham khraw ban ïa uta. Hangne u Ïoannis u ong, ngam long ba bit dor ban law wat ïa ka juti jong u. U long kham khraw. U long Almighty. U long ba don bor, nga te ngam don bor ei ei. Nga nang tang ban teh ïa ka um jong ka wah Jordan, bad nga la man nang ban teh. Hynrei ma u pat u don u Mynsiem Bakhuid halor jong u. U don ka ding, u ai baptisma da ka ding. U Jisu u long uba ai baptisma da ka ding. Ym dei shuh um. Ka um ka long kaba suk, hynrei ban pdiang ïa ka baptisma da ka ding. Lada nga teh halor jong phi ïa ka ding rnga barem, phin sngew kumno? Phin phet ïa phet im. Um te ka suk, teng teng phi sngew pyngngad ban teh um halor jong phi, khamtam eh lada ngi don ha ka jaka shit. Ngi kwah ban jngi bunsien ha ka wah, hynrei ngim ju mlien hangne, namar ka dei ka jaka kyrïat, ngi phet ïa phet im ruh na ka um. Namar ka kyrïat palat, don ki bym treh ban sum na ka bynta shi taïew ar taïew ruh namar dei ka por talang. Hynrei u Jisu u wan sha ngi da kaba rah ïa ka ding. Kan pynkhuid biang ïa ngi. Kaei kane ka jingkhuid? Kaei kane ka jingkhuid kaba ngi donkam? Jingkhuid kaba pynlong ïa ngi ban mareh. Ka jingkhuid kaba pynlong ïa ngi ban wad ïa U Blei. Kane ka long ka jingshitrhem ka jingngeit. Jingshitrhem ka jingngeit. Mynta bun kiba ngeit kim don kane ka jingshitrhem. Ki la dai ta palat, kyrïat palat ha ka kitab Jingpynpaw kaba 3, 16, 15, 16. U Trai u ong, phi long ba kyrïat ne bym kloi ruh phi long blem blem. Blem blem. U Ïoannis Bakhuid u la sngewthuh kaei ka jingmut jong ka ding. U la duwai shisien, ko Trai, shah ba ngan duwai ban pynhap ding halor ki nong Samaria. Haba ki nong Samaria ki la kyntait noh ïa u Jisu. U la sngewthuh lada u duwai kan wan hiar ding. Kiba duwai shitrhem ïa u Trai, kiba ïeit shitrhem ïa u Trai, kiba shaniah ha ka shadem jong u Trai, kin kem ding, kem ding. Lada ngi ïajan palat ka ding kan sa kaei kaban sa jia, kan kem ding ïa ngi. Mynta, lada phi kwah ban roi ha ka jingngeit, shaniah ha ka shadem jong u Jisu, kum u Ïoannis Baptis. Bad u Ïoannis Baptis u ong, nga tip ïa ka jingngeit ba shitrhem jong u Trai, namar nga la shaniah ha u. Lada phi shaniah ha u, kaei kaban sa jia, kan kem ding. Dei na kata ka daw, haba bret ïa u Ïoannis Baptis, u Ïoannis Baptis u long uwei u apostol marwei khlem ïap martyr. Shisien la bret ïa u sha ka umbniang ba kloi. Hynrei ka umbniang ba kloi khlem ktah ïa u namar balei don ka ding lypa hapoh jong u. Ka ding jong ka pyrthei kam lah ban pynmong ïa ngi lada ngi don ka ding lypa hapoh jong ngi. Lada ngim don ding lypa hapoh jong ngi, baroh jait ki ding jong ka pyrthei kan pynmong ïa ngi, kan tang duh ïa ngi, tang duh ïa ngi. Dei na kata ka daw, hadien ba la bret ïa u Ïoannis Baptis ha ka umbniang ba kloi, ha ka ding ba kloi, la sei ïa u, namar kam myndoi ban buh slem ïa u, namar kam jia ei ei ha u, namar don ka ding lypa ha u. Te na kata ka daw ki la phah ïa u sha ka dewlynnong Patmos. Dewlynnong Patmos. U la sah marwei hangto. Ko hynmen ko para, ha kane ka sngi burom jong ka baptisma jong u Trai, kaei kaba ngi dei ban leh? Ngim dei ban long ki khun blem blem. Malu mala Khristan. Jesus doesn't require lukewarm Christians. Malu mala Christians. U Jisu u donkam ïa ki Khristan ba kloi. Khristan ba kloi. Na kata ka daw u Ïoannis Bakhuid u la ong, u Ïoannis Baptis u la ong, uta uba wan hadien jong nga un pynbaptis ïa nga da u Mynsiem Bakhuid bad ka ding. Khnang ba ngin dup long ba kloi. Haduh katno phi long ba kloi? Haduh katno phi la kem ding ha ka jingngeit? Don bun ki ba la wan sha nga, hynrei ngan sangeh noh hangne. Hynrei ko hynmen ko para, ha kane ka sngi burom jong ka baptisma jong u Trai Jisu, kaei kaba ngi dei ban duwai? Ngi dei ban duwai, Jisu, pynkhlaiñ ding ïa nga ruh. Pynkhlaiñ ding ïa u Mynsiem Bakhuid. Ha ka sngi burom Pentekost, haba baroh ki apostol ryngkat bad 120 ngut ki briew ki la duwai lang ha kawei ka jingmut, kawei ka mynsiem, kaei kaba la jia ha ki? La wan, ki la ïohsngew ïa ka jingsawa. Nangta la wan hiar halor jong ki thylliej ding. U Mynsiem Bakhuid u la wan hiar halor jong ki ha ka dur jong ka ding. U Mynsiem Bakhuid u long ka ding. Pynshitrhem ïa u Mynsiem Bakhuid mynta ka sngi. Sngewnguh ïa u Trai ïa ka sngi ba phi la ïoh pdiang baptisma. Ai u Trai un nang pynsawa ha ki shkor jong ngi ruh. Ko khun, phi long u khun ba ïeit jong nga. Phi dei ban kem ding, phi dei ban mareh sharum shaneng, ban pynkhlaiñ ding ïa kiwei ruh ki bym pat don kane ka jingïeit. Kane ka long ka sur, lada phi long kiba ïeit jong u Khrist, lada phi long kiba ïeit jong U Blei U Kpa, phin ym lah ban shong aram, hynrei phin sdang ban mareh, ban ïalap. ban pynphriang ïa ka jingïeit jong U Khrist. Khnang ba ka jingïeit jong U Khrist kan synshar ïa ka pyrthei. Bad ki wah jong ki Jordan jong kane ka pyrthei kin khlad ha khmat jong ngi, kin khad ar liang ha khmat jong ngi. Ki duriaw basaw kin khad ar liang, ïa baroh ki jingeh kin phet na khmat jong ngi. Kane ka long ka bor jong ki Khristan. Kane ka long ka bor jong kiba la ïoh pdiang ïa ka baptisma. To ngin duwai ha kane ka Ïukharist bakhuid. Jisu, pynshlei ïa ngi iwei pa iwei sa shisien da kane ka bor. Khnang ba ngin dup lah ban pynkylla ïa ka pyrthei. Ko Jisu, ngi sngewnguh ïa me na ka bynta ka sngi burom baptisma. Ngi kwah ban ïoh jingpynshlei shuh shuh ba ngin long ki Khristan kiba janai. Pynkhie im ïa U Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi. Ba ngin long ki khun ba dap da ki sap ki pong, charisms jong U Mynsiem Bakhuid, ban long ki nongïalam, ban long ki nongpynkhiah, ban long kiba beh u ksuid, ban long kiba beh ïa ka jingdum na kane ka pyrthei. Ïa ngi baroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin pynthymmai ïa ka jingdon jong U Mynsiem Bakhuid kaba ngi la ïoh pdiang da ka balang ha kaba ngi phla ïa ka jingïeit ka jong ngi. Ka namba 361. 361. To ngin ïa kyrpad ïa U Blei U Kpa jong ngi ban shahshkor barabor ïa ngi ki khun kum ka dak ba u ïeit shisha ïa ngi. Na ka bynta u Kpa Bakhuid jong ngi, u Bishop jong ngi, ki lyngdoh bad ki katekis jong ngi, ba katkum ka nuksa U Jisu kin tip ñiew ïa lade shilynter kum ki shakri U Blei bad jong u paid bynriew ba la pynkhamti ha ki ban peit. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta kane ka rympei Khristan jong ngi, ba ngin dup long kiba smat ba sting ban leit bran bran sha ka jingleh niam sngi U Trai, ban shahshkor ïa u Kpa jong ngi, uba kren ha ngi da ka jingthoh bakhuid. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta iwei pa iwei na ngi, ba ngin da sngewthuh bha ba ha ka pyrthei ym don spah kaba kham kordor ban ïa ka jingai ïa U Mynsiem ha ngi. Bad ym don ei ei kaba lah ban mih bujli haba ngi la duh ïa u. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki Khristan kiba im ha ka pop bakhraw, ba kin dup pynkloi ban ïoh biang ïa ka jingim U Mynsiem ha ki, namar khlem ma u ka jingim kam don jingmut ei ei shuh. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Na ka bynta ki briew baroh, ba kin dup sngewthuh ba haba ki neh kum ki shakri U Blei, ki long da shisha ki khun jong u. Bad haba sngewthuh ïa kane, kin pyndem da ka jingkmen lynter ha ka mon U Blei. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ngi kyrpad ïa me ko Trai. Ko Pa, ngi ainguh ïa me na ka bynta ka jingai ïa U Mynsiem uba pynkhlad ïa ngi sha ka dur U Khun jong me U Jisu. To ïarap ba ngin long kum ma u ki khun ba ïeit bad ki shakri ba kohnguh baroh shi lynter jingim. Ngi pan ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. Ngin shim ka namba jingrwai, ka namba 376. 376. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ïa me ko Pa, la jingai u ka wan. Ngi long u Khrist, lei ban tyrïeng ha ka jingtynjuh, ban long u ba wan. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ïa me ko Pa, la jingai u ka wan. Sngewbha ngi long u Khrist, hap khlem mak khñiang ha ka jingshitom, ban long ka wan ba wan. Shimet bad shi mynsiem, U Jisu Khrist U Trai, ïa me ko Pa, la jingai u ka wan. To duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi ka long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa ba don bor baroh. To U Trai pdiang jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka balang bakhuid jong u baroh kawei. To pdiang ko Trai ïa ki jingtyrwa ba la wanrah ha ka jingpynpaw jong U Khun ba ïeit jong me. Ba kata kaba ki ringngeit jong ka jong me ki tyrwa kan kylla sha ka jingkñia jong uta uba ha ka jingisynei jong u u la mon ban sait khuid noh ïa ki pop jong ka pyrthei, uba im bad synshar junom la junom. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha ka long kaba dei bad kaba shong hok, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar ha ki um ka wah Jordan me la pynpaw ïa ka baptisma bathymmai da ki dak ki shin bad ki kam phylla, ba kumta ka sur kaba wan na bneng kan pynkhih ïa ka jingngeit ha ka ktien jong me, kaba shong sah bad ngi. Bad kumta u Mynsiem uba hiar ha ka dur jong ka baroh un pynithuh ba ïa U Khrist u shakri jong me. La pynshlei da ka umpynïang jong ka jingkmen, bad la phah ïa u ban ïalap ïa ka khubor babha ha ki baduk. Bad namar kata, ryngkat bad ki bor jong ka bneng, ngi ïai mane ïa me hangne ha pyrthei, bad da kaba pyrta junom sha ka burom jong me. Bakhuid, bakhuid, bakhuid U Trai, U Syiem donbor U Blei ki ban, lyngba pyrthei ki ïa balang ka jingïaroh Hosana. Hosana sha jong tam U Blei, Hosana. Ka jingïaroh uta ba wan ha nam bad ha kyrteng U Trai. Lyngba pyrthei ki ïa balang ka jingïaroh Hosana. Hosana sha jong tam U Blei, Hosana. Ko hynmen ko para, kane ka long ka por kaba khuid, por kaba kyntang. Namar U Mynsiem Bakhuid un wan hiar halor kane ka duwan ka dupat, halor jong ngi iwei pa iwei, sha ka jingtyrwa bakhuid jong ngi, sha ka jingim jong ngi. Katba U Jisu u la ïa pdiang ïa ka baptisma, ka bneng ka la plie bad U Mynsiem Bakhuid u la wan hiar ban pynshisha ba u long U Khun U Blei. Mynta kane ka long kajuh kata ka por ba ngin aiti ïa ka jingim jong ngi, ïa ka jinglong jong ngi, ïa ka jingngeit jong ngi. Ngi ruh ngi long kiba ïoh pdiang ïa ka baptisma. Ai ka bneng ka plie ha khmat jong ngi mynta. Ngi duwai, ko Jisu, pynshlei lang ïa nga ruh. Pynshlei ïa nga ruh ba ngan dup ki im da ka bor jong U Mynsiem Bakhuid sa shisien, ban ïoh pdiang ïa ka sap ka phong jong me, ban long shisha ki khun kiba shitrhem, kiba rah ïa ka ding jong ka jingngeit kat shaba ngi leh. Duwai naduh ka dohnud. Da shisha me long uba khuid, ko Trai, ka tymmen jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin dup kylla lang ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaban aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka mynta la leh bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to die na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaban pynmih na ka bynta jong phi, bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman, na ka klam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam ïa une u kput, bad ngi die ïa kane ka kurim. Ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, tad haduh Pynwan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me, kaba la pdiang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Kpa bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese, bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat. Aiti ïa baroh ki mynsiem hadien pynkhuid. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u lem bad u bad ha u, ka long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. To ngin duwai kumba U Jisu u la hikai ïa ngi na ka bynta ba bun ki jingdonkam, kam kyrpang ïa ka jingroi jong ka jingpynsleh hapoh jong ngi, ba U Mynsiem Bakhuid un roi hapoh jong ngi, ba ngin long ki Khristan ba shitrhem, ki synran kiba shitrhem jong U Trai man ka khyllipmat. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka khuid ka kyrteng jong me, ka wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba sniew ïa ngi. Bad wat lam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ka sngi jong ngi. Khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, bad ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom, junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me uba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïai markylliang. Ko Khun langbrot, me ba kynnoh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kynnoh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kynnoh ki pop ka pyrthei, to ai jingsuk ïa ngi. Ha kane U Khun langbrot jong U Blei, ha kane U Jisu Khrist U Nongpynim, uban pynbaptis ïa ngi da U Mynsiem bad da ka ding. Sa kito kiba la khot sha ka jingkhawai jong U Khun langbrot. Ko Kynrad, ym shym la langbrot ban ïeng jong nga. Ka met bad ka snam jong U Khrist kin ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Ki la kylla bad. Ki la pynjah ha ka jingïeit. Ki la pynjah ha ka jingïeit bad ka jingshakri. Pynshitom ïa baroh. Pynshitom ïa ka jingïeit ka jong me. Ki wanrah ma me ïa ki khun jong ngi, ïa ki kmie ki kpa jong ngi, ïa ki hynmen ki para jong ngi kiba pat ha ka shitom, kiba tlot ha ka jingïeit, kiba mlien ïa ka jingsngewsih, kiba pop ha ka jingmlien ka jingïeit, kiba tiap ha ka jingïeit. O Jisu ba ïeit, pynpynmar ïa ka jingïeit jong ngi, pynpynmar ïa ka jingïeit mynsiem jong ngi, pynpynmar ïa kata ka por ban ïoh ïa ka baptisma na me ko Jisu. Pynlong ïa ngi kumta kiba khuid, ko Mynsiem Bakhuid ban ïa, ko Mynsiem Bakhuid ban pyndap ïa ngi, ko Mynsiem Bakhuid ban pynim ïa ka sap ka bor bakhuid jong ngi. Ba ngin long ki Khristan ba shitom bad ka Balang bakhuid jong me. Ba ngin peit ïa u ksuid, ba ngin pynkhuid ïa kiba pang kiba shitom. Ba ngin pynshitom ïa kiba tlot jingïeit da ka bor jong u Mynsiem Bakhuid. Ko Mynsiem Bakhuid, pynkylla ding ïa ngi ba ïa mynta. Ba ka jingïeit jong ngi kan roi. Ba ngin long kiba shitom ha ka jingïeit, ha ka jingïeit, jingïeit ha ka jingim jong ngi. Ai bor ïa ngi ko Mynsiem Bakhuid, ko Mynsiem Bakhuid, u ju Mynsiem. Me uba la wan halor ki apostol ha ka sngi burom Pentekost ban hiar halor jong ngi. U ju Mynsiem uba la wan hiar halor u Jisu ban pynshisha ïa ka jinglong khun ba ïeit jong U Blei U Kpa ban hiar halor jong ngi. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia. Jisu, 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 phai ïa u Mynsiem Bakhuid. Pynthymai ïa ka jingim baptisma jong ngi. Pynthymai ïa ka baptisma jong ngi. Pynthymai ïa ka jingdon jong u Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi. Haleluia, haleluia, haleluia. Haleluia, haleluia, haleluia. Ba ngin long ki khun, ba ngin ym long ki khun kiba tlot shuh. Ba ngin long ki khun kiba khlaiñ ha ka jingïeit. Ba ngin long ki khun kiba khlaiñ ha ka jingïeit bad ka jingshakri ïa me. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. To ngin ïa duwai. Ynda la sai ïa ngi da ki jingai sngewbha ba kyntang, ngi kyrpad rit ïa ka jingisynei jong me ko Trai, ba da kaba shahshkor hok ïa u Khun ba la kha marwei jong me, ngin lah ban long ki khun jong me ha ka kyrteng bad ha ka jingshisha. Da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi. Nguh ïa ka khlieh jong phi, kyrpad ïa ka jingkyrkhu na U Trai. To U Blei U Kpa jong ki jingshai, uba la mon ban pynshai ïa ki jingmut jong ki synran da ka jingtehseh jong U Mynsiem, u nongai buit, un ai ha phi ka jingkmen da ka jingkyrkhu jong u, bad un pynlong ïa phi barabor kiba dap da ki jingai jong u juh U Mynsiem. Amen. To ka thylliej ding ba phylla kaba la wan hiar halor ki synran kan pynkhuid phar ïa ki dohnud jong phi na baroh ki jingsniew, bad kan siap ha ki ïa ka jingshai ba pynkhuid jong ka. Amen. Bad to U Blei uba la mon ban pyllait ïa ki ktien ka thylliej ha ka jingphylla ha kawei ka jingngeit, un ai ha phi ka jingïaineh ha kajuh ka jingngeit, bad da kaba ngeit to pynïaid na ka jingkyrmen sha ka jingïohi shai kdar. Amen. Bad ka jingkyrkhu jong U Blei ba don bor baroh, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid kan hiar ha phi bad kan sah bad phi junom. Amen. Ïaleh suk ban pynbna ïa ka khubor babha jong U Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko hynmen ko para, 2 baje ngi don ka jingmane sakramen. Kane ka long ka jingmane sakramen kyrpang ban pynthymmai ka jingkular baptisma jong ngi ryngkat bad U Jisu. Nga khot nga wer ïa phi baroh ban nang shim bynta ha kane ka por ba ngin dup ïoh ban pynthymmai bad pynthymmai ka jingdon jong U Mynsiem Bakhuid hapoh jong ngi. Mynsiem Jingrwai nombar 172. 172. A Blei Nongbuh Nongthaw Mynsiem ha ngi to ai ba un pynkhiah im un pynthymmai ïa ki bangeit U Trai. Jisu u kular ban phai U Mynsiem Bakhuid ba un hikai ba un ïai trai ïa ka Balang Bakhuid. Mynsiem Bakhuid U Nongpyntngen u dei Mynsiem U Blei. U ju pynïaid lynti ba dei u ai ki jingai ei. A Blei Nongbuh Nongthaw Mynsiem ha ngi to ai ba un pynkhiah im un pynthymmai ïa ki bangeit U Trai. Mynsiem Blei u ai jingshai jingtip bad jingstad. Na u ngi ïoh jingtip ïa U Trai jingïeit ïa U Kynrad. Ka jingsngewthuh ka buit ka bor bad jinglong bariewblei. Baroh ki long jingai kordor jong U Mynsiem U Blei. A Blei Nongbuh Nongthaw Mynsiem ha ngi to ai ba un pynkhiah im un pynthymmai ïa ki bangeit U Trai. Ai ha ngi ïa U Mynsiem ai ki jingai ei. Ai ngin jemnud ngin khuid mynsiem ngin shakri ong ïa U Blei. To ai ngin shlur ngin eh kyrkieh pynkhlaiñ ïa ki ban jop. Da U Mynsiem ngin ïai tip briew ngin kiar lynti ka pop. A Blei Nongbuh Nongthaw Mynsiem ha ngi to ai ba un pynkhiah im un pynthymmai ïa ki bangeit U Trai. Ai ngin skhem ha ka jingngeit ban long ba ïaineh. Da ka jingshlur khlem jingkhawai ki kam ba ngin leh. Kum ha ka Pentekost hyndai Mynsiem ha ngi to theh. Kum apostol sakhi ngin ai ka ding jingngeit ngin tbeh. A Blei Nongbuh Nongthaw Mynsiem ha ngi to ai ba un pynkhiah im un pynthymmai ïa ki bangeit U Trai. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.